Shu bun beit tang ka rong ïong. Bun na ngi hangne namar ba ngi sngewsih ïa ka jingshah siat jong ki paradoh parasnam hapoh Mukroh. Ngi riam ïong, ngi ïeh ki lama ïong. Namar ba ka sorkar ka tieng palat ïa ki nongshong shnong, ïa ki paid Khasi hapoh ka jylla Meghalaya ruh ka pynbun da ki briew kiba phong ïong hi ban syrtap hangne hapoh sor Shillong. Te ka ju long beit na ka por sha ka por hi ba mynta la 50 snem ka jylla Meghalaya ka la don, la jan don ruh palat 50 tylli ki mynsiem briew kiba la duh ha ka jingïakajia khappud. Bad imat kumba ong ba ban rakhe 50 snem kata ka jylla donkam 50 tylli ki khlieh briew, nga tharai. Bad ka long kaei kaei kaba sngewsih ba ka sorkar ka rakhe ka 50 snem, ki pynlong ki jingïalehkai, pynlong ki program, ki tamasa kiba har rukom. Hynrei ïa kata ka reality, ïa kata ka jingshisha, kata ka long ban ha kaba ïadei bad ka roi ka par, ha kaba ïadei bad ban pynneh ïa kata ka snap ba kaba kyrpang jong Khasi la ka jong ka shyiap, ha kaba ïadei bad ka ban ïada ïa ki paradoh parasnam kiba don hapoh khappud, ki khlem leh ei ei. Hynrei ki pynlong pynban da ki tamasa kum ki cherry blossom bad kumta ter ter. Ka long kaba ma ngi, kumba ngin ong noh ba ban ym ïohi, ban ym sngewthuh ïa kano kano ka jingeh kaba wan ha ngi, ngin dih noh da ka kiad namar da la buaid ngim tip ei ei shuh kaei kaba jia, kaba ïap mat ïap, ba dang im ba dang im. Ka long noh kumta ha kaba ïadei bad ka sorkar jylla ka jong ngi. Bad ngan ong ïa phi ba haba ngi peit ngi ïakren mynne, ngi don ki paralok Naga hangne, ngi don ki paralok Mizo. Haba nga ïakren phone bad ki, ki ong ba kumno kumta kat ka jylla la jong phi la don ruh phi dang ïa shah thombor na ka por sha ka por. Ha Langpih 2010 shu shah siat pynïap kai saw ngut paradoh parasnam ki jong ngi. Lada ngi peit ha u 2003 ruh ki paradoh parasnam jong ngi 4000 ngut nangtei na Block 1 ki hap ban phet wir na la ka jong ka khyndew ka shyiap ban phet rieh ha Sahsniang namar ka jingshah thombor ha ki lehnoh Karbi bad ki pulit Assam. Lada ngi peit hapoh Ri Bhoi District ruh ngi i ki paradoh parasnam ki jong ngi ki shah pynïap ha ki poi ei Nepali kiba sah hapoh khappud ïa ki jaka ki jong ngi bad kiba pynkam ïa kato ka jaka ba kan hap noh shapoh ka Assam. Mynta ngi i kaei kaba la jia ruh sa ha Mukroh. Mynta ngi i ba jia hapoh Mukroh, ngin tip aïu pat hadien ar sngi lai sngi, hadien shi bnai, hadien shi snem, aïu kaban jia pat ïa ki paradoh parasnam ha kiwei kiwei ki thaiñ hapoh khappud. Da ngi peit ha khappud Assam ruh shah ñion kumjuh, ha khappud Bangladesh ruh ngi shah ñion kumjuh. Ka sorkar Meghalaya ka pynkhlaiñ ïa kita ki tnat pulit, ka shna ki battalion, ki shna kiei kiei. Hynrei lada phi peit hi ïa ki history jong ka jaitbynriew naduh ba ïoh jylla haduh mynta, kita ki bor pulit, kita ki bor sipai kiba don ha sor Shillong ym dei ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, hynrei ban ïada ïa kiwei pat. Pynban ki long ban kita ki sohpdung kiba thombor ïa ki khun samla ki jong ngi. Ki khun samla ki jong ngi ki shah pynïap hano? Ki shah pynïap hi ha ki pulit, ha ki Central Police. Lada ngi peit kata ka jingpahara, kata ka jingthombor ruh hapoh sor Shillong, kumba ngi kren naduh mynne ba ki pulit ki shong beit tang ha sor Shillong, ki thombor ruh ki thombor beit tang ha ki shnong Khasi. Ngim ju i ba kan don kano kano ka jingthombor ka jingkem ha kiwei kiwei ki shnong. Ngi ju kren na ka por sha ka por, ki ong ba ka sorkar Meghalaya lada ngi peit ka la shu shna bun kita ki, ka bun pisa haduh kano ba ki shna kita ki special forces. Mynshuwa ban teh lakam ïa ka HNLC ki la shna kita ki kynhun Special Operation Group, mih sa ka Special Operation Team, mih sa ka SWAT, mih sa ka Special Force 10, bad kumta ter ter. Shu special beit, hynrei kita ki special ki shong special beit tang hapoh sor Shillong. Ïa kita ki special balei kim phah kyrpang lane phah special shata shapoh border ban pyni ïa kita ki special, ki kam special ki jong ki ban ïakhun pyrshah ïa ki pulit Assam? Balei kata ka sorkar Meghalaya lada ka sngewtynnat palat ban form ïa kita ki special hapoh ka tnat police department, balei kam form noh da ka Special Border Patrol lane ka Special Border Police kaban ïaid ban ïada ïa ka khappud ka jong ngi ha shilynter ki khappud jong ka Assam bad jong ka Bangladesh? Lada ka sorkar ka don jingkitkhlieh shisha, ka dei ban shna ïa kita ka Special Border Patrol ha baroh ki khappud, ba ka dei ban buh ruh da ka tnat kaba kyrpang, lane ka dei ban buh ruh in charge, lane wat ha ka kyrdan jong u DIG, lane uta u DIG Special on Border, ban peit beit tang ïa ka border. Ym donkam ban pynleh special ei hangne hapoh Shillong. Ngi ki Khasi hapoh Shillong ngi nang hi ban peit ban ïada ïa lade. Mynshuwa u snem 1979 ki wan thombor kine ki khar Bangla, ki khar Bangali napoh Bangladesh ym dei ki pulit kiba pynher krat ïa kita ki khar Bangladesh, hynrei ki dei hi ki paidbah Khasi. Ngim donkam ïa phi hangne, ngi lah ban leh hi. Ki thombor ki khar Nepali u 1987, u Bul u khlem leit re ban ïakynduh ïa u SP ne u DGP ban ong ïada ïa ngi ne khar Nepali, hynrei u ïeng ha ki jingïalang u khot ïa ki paidbah ban ïakhun hi ban pynher krat ïa kita ki Nepali. Tang ha kine ki jingjia hapoh Mukroh ruh nga i, phi la i hapoh news. Hadien ka jingshah siat, ki dei ki paidbah hi kiba leit ban thang noh ïa ka office jong kato ka beat, jong ka beat office jong ka Government of Assam, ïa ka kali jong ki pulit Assam kaba wan ban rung shapoh u pud u sam jong Meghalaya. Ym dei ki Meghalaya Police. Lada ngi peit hapoh Mizoram, ka sorkar Mizoram, ka Mizoram Police ka long committed. Ka don kata ka jingkitkhlieh ban ïada ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lada ngi peit hapoh Nagaland ruh ngi ïohi ba lada don kano kano ka jingkyntur pud na ka jylla Assam, ki kynhun kiba pher bapher ki sei ki suloi ki siat ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew. Hynrei ïa ngi ym don ba ïada. Namar ngan ong ïa phi, hadien ba ngin shu peit ka nuksa, mar shen dep shah siat san ngut ba siat ki pulit na Assam. Kaei kaba ka sorkar Meghalaya ka leh, ka pynsyrtap pynban da ki pulit ha kylleng ki shnong Khasi kum ka Mawlai ka Jaiaw. Bad i pynban kum ban ïakhun pyrshah ïa kata ka sorkar Assam, ka khang pynban ïa ki internet. Haduh katno ki kuli jong kata ka internet ki khlaiñ ban pynher krat ïa ki pulit Assam. Ngim lah ban tip. Balei ki khang ïa kata ka internet? Ngi ïa ki banabar, ki nongshun jong ka jaitbynriew ka jong ngi, ki ïoh ban kynthoh laiphew jait. Bad ki ong kumno ïa ka jaitbynriew ka jong ngi? Ki pynhiar kyrdan ïa ka jaitbynriew jong ngi sha kita ki nongtuh, sha kita ki smugglers. Ngi shah pharep haduh katta, ym don mano mano ruh ba lah ban counter. Ka sorkar kaba don internet hapoh secretariat ruh kam counter, kam ong ei ei kata ka jingshah kynnoh smugglers jong kine ki para doh para snam ki jong ngi ba shah pynïap. Ki khynnah mynta ki leh exam, ka internet ka dei kawei ka source kaba donkam bha ïa ki ban pule kot. Hynrei ka sorkar ka khang. Balei ka tieng haduh katta katta ïa kita ki khun samla kiba bat ïa ka mobile la kti ba leh internet? Ha ka jaka ba kan leit ba kan knieh ïa ki suloi na kito ki pulit Assam, ka knieh pynban ïa ki internet na ki khynnah pule kiba dang ïaleh exam. Hato kata ka lah sih ban pyntieng kot tympan ïa ka sorkar Assam, ïa ki bor Assam? Ki pynmih ki khubor kiba laiphew jait ba ki paidbah ki leh kumta, ki seng bhalang ki leh kumta, ki create ïa kata ka law and order situation, ki pynshong shngaiñ, ki pynrandien ïa ka roi ka par. Kan myntoi ïa kata ka jingroi haba ngi dang par bad ka snam kaba lyngkien hapoh madan. Kumba nga la kren mynne, ma ngi ngim don ei ei, ym don mano mano ban ïada. Ki Naga ki lah ban don kynhun lehnoh kum ka NSCN. Ki Mizo ki don la ki jong ki kynhun. Ka Mizoram Police ka ïada ïa ki. Ki Assamese ki don la ka jong ka sorkar ban ïada ïa ki. Ma ngi ka sorkar kam ïada ban, kam ïada ei ruh em ïa ngi. Hynrei ka shu buh ban ïa kita ki special force ban ai special treatment ïa kine ki poi ei kiba sah hangne hapoh bri jong ngi. Ngi ju kren shaphang na ka por sha ka por shaphang kata ka ri kaba ïeit. Ngi i ki dur, ngi i ki video, ki pyni ïa ka noh ka likai, ki pyni ïa ka jingkieng thri. Hynrei ngan ong ïa phi, yn leh aïu ïa ki jaka hapoh ka ri ka jong ngi ba kin itynnad katne katne lada ma ngi ngim ïoh ban long trai ha la ka jong ka jaka. Ngi ïakren na ka por sha ka por, ka ri ba ïeit, ka ri ba ïeit. Ngi dei ban ïakren ruh ïa ka jaitbynriew kaba ïeit. Khlem ka jaka ka myntoi ba ngin ong kata ka ri Khasi ba ïeit. Phin ong ri Khasi ba ïeit ïa ka Jhalupara, ïa ka Jail Road, ïa ka RR Colony. I kop ban ong ri ba ïeit ïa kito ki jaka. Haduh lano ngin ong ri ba ïeit? U Assam ka dang mih ki sngi, ngan ong ïa phi. Lada ngi peit hapoh Block 1, mynshuwa ki ong ki tur tang haduh Muluber. Mynta ki la tur hapoh Psiar, ki la tur shaduh shapoh, ki la wan tur shuh kham shakhmat shuh Hatkasla. Sa tang katno kin tur shapoh Sahsniang. Mynshuwa ki ong tang ha Block 2 ha Ri Bhoi. Mynta ki la tur shaduh sha Jatalong. Kin sa tur, sa tur, sa tur, sa tur. Haduh lashai lashisngi kan poi ba kata ka jingïakajia khappud kan poi haduh sor Shillong. Bad ha kata ka por la ïakajia khappud sor Shillong ngin ong kumno? Ngin ai kumno kumno ïa ka Shillong? Special border dispute hapoh Shillong. Kata ka long ka jingkylli. Ngan ong ïa phi ba mynshuwa lei ki bun bha ki dieng pynkiang, ki mynder ri, ki bar jylla, ki pyrshah ïa kane ka jingïoh Hill State. Ki kwah ban pynkylla Union Territory ïa ka Shillong. Kim kuk, ki kwah ba ngin don beit ha Assam. Hynrei ki riew rangbah ha kato ka por ki nang ïakhun Hill State, ki ïakhun.